Kani gari ka All India Radio Shillong ga khubor ban puli di kasan lijana kimat bakong san jong ga khubor. Thap kerteng Menteri rang badu kari Narendra Modi ban ai reng ha ka bentak wa nyau bat ka bakhat do jong ka Lok Sabha election na Varanasi parliamentary constituency. Shidraham ki jingi lap election na ka benta ka Lok Sabha election ha ka kala ka basaw ka ban long ha ka la si ublay ka ban wan. Bat penlut ke Sarkar Meghalaya lai sepatnya pulai keluar tengkah kum ke baiseng ha ke company dok ha kenang menlak pendap ya ke jengdawa dok ha ke jela. Ki khubor ki babnya. Urang ba nong elam jong keseng BJP ubalong ru Menteri rang badu kari India Narendra Modi ulat hep kerteng kum ukertong na ke bentaban aireng ha ke Lok Sabha election na Varanasi parliamentary constituency. Ha kabale senran lang yo da kiwe di kinong elam jong BJP kibe kunthop yo Amit Shah o Rajnath Singh bat unitin gatkari lembat kiwe Narendra Modi unya khun hagani election ban yo long nong nikmat hagasin ka baar na Varanasi ha ka ba ke election kan long ha ka khat khandai ter ujemang ha ka kala ka ba nyau bat ka ba khat do e jong ka Lok Sabha election matau snem ka jingelap election na kabenta ka kala ka basaw jong ka Lok Sabha election kala long ka basit rem ha ka ba nyupui tili ki constituency ki badan ha keleng khandai tili ki jela jong ka ri kin let chika jinge tap vote ha ka la si ublay ka ban wan ki klore lap election jong ki seng san perthei ba per ki let chakeleng ka ri ban kring ya ka jing kersan jong ki pat nyong tap vote Menteri rang badu kari ulalet ban ajing kren ha kiji lang pat ba ki bahe ha Madhya Pradesh bat Maharashtra nen kasngi bat President ke BJP Amit Shah ulalet ajing kren ha kiji lang pat ba ha Jalor Rajasthan President juga seng Congress Rahul Gandhi ulalet ban ajing kren ha kiji lang pat ba balakhot penlong lang da ka seng Congress bat ka seng RJD ha kasnong Samastipur ha Bihar Ki pulit ke Tripura nin ke sengi kila register mokot duma persya ya wei brio. Hak bede baka kubor ka baulapan priang limba ke social media persya ya ka niti ka balong ka kurim jong Menteri rang ba jong ke Tripura ubi plap dep. Lakan no ba uni ubrio ya ubala tip kerteng kum Anupam Paul ulapan priang kubor limba ke social media baka niti kala ujor mokot duma ban pan pelat san chieng ha ka yeng bisar 30,000 kot hadeli. Haba kentat halor kani kejung ujor pania klat long ka niti dep kala pak khubor lemba ka Facebook bagi khubor hamsaya kim dan cuntur henrei tang kijing perkhat ki baca klia bat tang ban yo pen priang ya ki khubor ki ba podor kham tam la da yo jing siu pisa ban yo jing mentoi ha ka kam politics ki ban pensu thu baklai ki pet ba Kalau ong ba ka jing tmu jong kani jing pen priang khubor lam ler kalong ban pen tho bria ya ka bat kala kuntu ki pat ba kim de ban nget ni pediang ye ki bakum ki te ki khubor ka niti dep ka de ka officer jong ka State Bank of India bat ka tre ha ka we ni ki tenat jong ka SBI ha Tripura ka Kashari Guwahati High Court nen ka si kala pensang ye no ya ka jing wen kam shipor ni ke suspension ya ke Deputy Superintendent jong ka tenat pulin jong ka Nagaon District ka Sabita Das nakadaw ba ki borsin syar ka Assam kim simlala ban penpoi ya ki jing kuno persya ya ka haga por balabo halor ka jing kuno bamsam Justice N. Koteswar Singh ula penrong biang ya ka tege he pulit syaka kam bat syaka kerdan baka juban Hadien bela aipor lai benai ya ke Sarkar Assam bahkan penpoi ya ki jingkeno persya ya ka baka Sarkar kam simlala ban penbiang kat kum ke jingdawa jong ke ying bisa. Kani ke khubor kawan sepina ka All India Radio Shillong. Ka Sarkar Meghalaya kan penlut lai spa nyupulai keluar tengka haka company dok ha kenang banla penbiang ya ke jingduna dok ha ka balong khatsan 1000 metric ton layathu uhe sarkar jong ke jelanin ke sengi ka jela Meghalaya kalala ban penmi khat 1000 metric ton ka dok ha ka chisnem kat ba ka jingdawa dok ha ka jela kalong hadu ar punyo 1000 metric ton layathu commissioner jong ke tenat penmi marem UKN Kumar Hakasin penlut baiseng ke Beningkong jong ke Meghalaya State Aquaculture Mission ke jela kala penlut sispa andrup wei klur tengka
Bat kani kala ajin mentoy ya arpoi hajar ngut kibriu hausnam hajar khat ar. Kat ba kajung penmi dok ha kapoi tang 1,000 metric ton la ong susu uni uhe sarkar. Haba ajin kren kajing ilang pli jong state level fish farmers conclave hajar khat kandai kebalalong Shillong ukumar lepen pau ye kajung dan kam bantau ye kiseng jong kinong ri dok ha jong jela ka Meghalaya Fish Farmers Association nakadaw ba menta kila don hadu arpo hajar ngut kinong ri dok ha jela hakani kelempung lawan bani sementaru da kinong nikmat na ki bank ki start science bat ki samla puli na barok kharwi tli ki district jong Meghalaya ya ka World Malaria Day la rakhi ha keleng ka Garo Hills nin kasngi da ki program ki babunjat kenang ban pen pau ye kijing don kam ban ye le persha ye kijing pangki sori kabala sim ya bun kijing embryo ha ketika than ka batkil NGO kalapen long ya bun tli kilempung pen saipat ba halo kijing pang malaria ha ki jaka ki bakham sak ta ba ha kini kijing pang ki bakenthop ye ka than rongjeng bat chokpot da ka ba pen so thu iki pat ba baki dei ban penan kam ye ki musari habathia kilat jing sumar bat halor kumno ban yada ye kini kijing pang da ka ba pen khoj ye ki ki balang ha saudong bat ha ki kerpong yeng ki balong ki jaka ba ki skan perjong ki jukharoi bat ki sapen priang ye kijing pang malaria kum kijing itu ye keru kompenya ye kijing trikam ki babahatam ha kijing dei bat ki pat ba bat ke emlang salang ka ONGC Tripura Asset kalayo pediang ya kani kanam na ka Public Relations Council jongkari India ka PRCI State Chapter ha ka jingilang ka barit ka balalong ha Agartala haba pediang ya kani ka khusnam u asset manager jongka ONGC Tripura uji ke Seng Roy uloong ba ha ka por ba usimti ya ka kam kumunong khmi ya ka jingpeniat kam ka ONGC labu thong yo u ba udeban kot ya ka jingpenmi ka balong Sun Point North MMS CMD wala utip sai ba kalong kathong ka ba bat ka ba kraw ha ka samoy trikam ka balengkot jong u ulala ban kenti kini ka kam ha ka jingkhayi bat ru ka bawan ra ka jingede ka ba jan bat ki pa nong song snong jong ka Tripura haba ajing hero ya ki kam jong ka PRCI ujike seng haroy uloong ba kalong ka burom ya ka ONGC ban yo e ka bakum kani kijing itu na ka bakum kani ka council ka batibet sikat day hakiru kom trikam bat kani kan aimen sim shushu ya ka ONGC bakan train na ka benta ka bet ka biang jong ki pat ba da bun sha hakisnam ki bandangwan ya ka World Intellectual Property Day la rakhin kasngi hasat la ka perthai ka intellectual property ka kedaw halor kijing sandur ha ka jingmut jing perkhat kijing syam thamai ka thok katar ki kam draw ni ki jing snap and wandur ka jing sandur ki sharp ki kerteng bat ki dur ki bejubenan kam ha ka khayi ka pateng ya kani kasngi la rakhi ha kaleng ka perthai na ka benta ban ai jing tip bat pensai pat ba halor ka benta jung kiri shampang bat ka hok nang kanti ka jong ki ha ki kam ba ki hi ki sandur bat ka jing thumu ko bakong san jong ka an intellectual property kalong ban penslur ye kinong sandur ban ai ki jing sandur ki babunjan bat ki baharu kom ki ba kinong penon kam kila ban thiet na ki try nong kanti ki bela sandur ye ki katu kani ka khubor lakot kablawan shapi na ka All India Radio Shillong ha ka por prabaji ngini so pat ba ka Delhi station na ka bantaki khubor ki banwan naka